lo perlok masu batai tiat phis phangan ke daily food bank ka jing thmu jo ke daily food bank kalong hi ban yo ya kataka bam ka bapahu laning ong food surplus ti ya menta kene ke daily food bank ka ai bam steng dor ki pa ba baro ki ba buk tang ba ki dan kaman buk lipa ki sayo ya ka bam hadin ya ka por ngan tep tang ba ki dan artali plan ka plan e phila ban buk si pocket u khau ba phinyo ar pocket lane phila ban buk san pocket u khau ba phinyo chpo pocket lane phila ban buk nru pocket u khau ban yo khat ar pocket tilada phimang lada hayeng phi bam khau si pocket si banai lada phi mang na kumta chisnam phila ban buk tang nru pocket bat kata phinyo u khau badap chisnam ti kane kha ba plan e bat ha ka plan e kalong ba ya kilo ba phin yo ngitep kano kilo ndre ya kapor ngimtep namar ba kane ka pisa ba phibok kalai cha ka ba ki penyaj phanggarap karyang ban nda klami nang tu kin sapha bai ka mar steng dor sha kitu kinong bukhau tin re phidi ban tep ka wai ka jing phidi ban yo ka wai ka jing khain lada philek bu ya ka pisa jong phi si phau hajar habang kan long ar phau hajar kan simpor sau pos nam ti lada phi pha no ya ka pisa jong phi shak ka jakarap ti kin rap bat habaki la man penmi ya to ka marap kin pha no sha phi double ka bamut archa lane siteng da ti kata kan long ka jeng mentai ka bakrau kham tam ya kitu gi basong hi khapsor kitu gi basong kan dong bomdan jakarap dalade ki bombiang ka bam na yeng phila ban simenta bat kana ka daily food bank ban yo siteng dor ka bam ti ha ka plan b pada ni dan artli plan ha ka plan b pada phila ban buk kat ka ba phi sngo la tamba kam dei ka ba red phila ban stang spo hajar sanang te fin sayo ka bam khau la ne kanu no ka mar bam ka ba phi buk fin sayo hi man ka por la ban dei man la banai la ne la ban dei ar banai sin la ne la ban dei ru banai sin tamba kane ka daily food bank ya le ban pha ka mar bam man lo banai te lada kidon siphongot ki babok banyo bentah kane ka plan b te lada upoi ukhau sipho pocket kin divide do sipho long march pocket ndai lada upoi tang pocket kin divide do sipho ya utu pocket lo bandai 10 kilo de halor ta kan orem ngimtep kan kilo phio tang ba at least phio lang mar khriat bat phin sio la bandai man por bat ka daily food bank hi kele ban penyo ka bam man lo banai de halor ta kan orem perlok lada pijit ya plan e ro kalong hi bat lada phikwa ban khamyo kloi ban khamyo man lo banai le man por yo khau phila ban sim da plan b tang ba hak plan b ngimtep kan kilo yo amdan ka fake raikin ICI phi hadu ba phinda yo archa ya ka ek ba phi pelun kata ka mod lada phi thap 10,000 kin phai au khaw ha yiu jo phi ba song dor ar 4,000 bat kin nom pha sin pha ar 4,000 kin pha khidit hadu da lut ar 4,000 ti handala da lut kaptuk ka bai khaw ar 4,000 pisai ma phi tang 10,000 na daily food bank kin kerjaan 10,000 bat phinyo ka mar bam ba song dor ar 4,000 bat haswa pen lut ka to phila ban sedang biang lade ka song ha jing so don kam jo phi bat lada phi ye pitang ya kan gor kom ka bam kan mak slam ka sadap hayeng bat ha ko sing sio ya food surplus de halor ta kan ngrem perlok i penslur lada phi patla ba sedang na ka bahe sedang na ka baret tang ba ya shimata namar kane ka dei ka wei project ka ba ya khi ya khun ba ngin yo paho ka bam hapo kari jungi de halor ta kan ngrem penslur ba to persang bat pinsa da phila persang pinsa suthu ya ka bataban ka ba phi ka ba phin suthu ya ka jiman toy na kane ka bata ndrei ka jing sha hi hang ne ka long ba na leng jo phi sei no tang stang kane ka deli phut bang kan kersan stang te phila like ya ka jing lut phut ha be dei bat ka bam hadu 100% te kata kala dei ka wei ka kam ka ba kong san te khnang ba phin sha ya kane phila ban sim ta bat ban sedang no te
ladap hidan kami kijing syai bakam benia sa kondo dan seperti benia mah